Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ka kam thaiñ jaiñ tynrai ha Ri Bhoi ka la ïoh sa kawei ka jingkyrshan hadien ba la plie paidbah ïa ka Weaving Centre ha ka shnong Mawlong Nongtluh ha ka 12 tarik Nailar 2026. Ïa kane ka jaka ai jinghikai ban kyntiew ïa ka kam thaiñ jaiñ la wan ban plie paidbah da u Myntri ka tnat Textile ka sorkar Meghalaya u Bah Metbah Lyngdoh, ha ryngkat ka jingïadon lang u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki ophisar. Ïa kane ka centre la tei ha ka jinglut kaba kot sha ka 1 klur 17 lak tyngka lyngba ka Meghalaya Basin Management Agency, MBMA, Ri Bhoi District. La khmih lynti ba kane ka jaka ai jinghikai kan wanrah ïa ki lad kamai bad kan kyntiew ruh ïa ka rukom trei jong ki nongthaiñ jaiñ, khamtam eh ïa ki longïing bad ki nongshong shnong ka Mawlong Nongtluh bad ki shnong kiba marjan. Ka dei ka sngi kaba kyrmen na ka bynta jong ngi lang baroh. Naduh ka 12 tarik jong u bnai February jong ka snem 2021, ha kaba la ithuh ïa ka Raid Nongtluh, ka headquarter jong ka ha Diwon Umden kum ka Eri Silk Village, lane ka shnong jong u Sai Jaiñtia. Ka Raid Nongtluh kaba ïeit ka jong ngi, kaba don bun ki shnong. Cha tu Umdohkha, cha tu sha Umrang, ter ter bad cha tu sha Umsekling, area kaba heh. Ki shnong kiba la bun. Bad ki nongthaiñ kiba bun hi ki don ha kine ki jaka. Ka la dei Umden, na Diwon, Umkon, ha Mawlong, ha Umdohkha, ha Umlakhar, ha Umkreng. Ter ter, ki shnong Termanai, Sohkhar, ka ter ter. Ïa kiba naduh ki nongbarim, kiba ñiuh ba ñiuh kine kiba la pynneh pynsah ïa kane ka rukom. Naduh u Bah Rikhiang, Rering, wan sa ka Thir Sai, spinning, wan sa ka airong, natural dyeing, airong tynrai, bad sa ka thaiñ weaving. Kine ki saw tylli ki bynta kiba naduh ki longdien longdien ngi ba la pynneh pynsah. Sngewbha ai khublei kyrpang ïa kitu baroh. Ïa ba nang ïa, ïa ba ïa, ka jingkhublei kyrpang. Bad mynta hadien ka jingithuh ïa kane ka jaka ka jong ngi, ka Eri Silk Village, ba la ithuh kyrpang da ka sorkar. Da ka notification da ka sorkar jylla, ba ka Textile Department, ba suki suki mynta kine ki jingïarap kiba kyrpang, la ka dei na ka sorkar jylla, la ka dei na ka sorkar pdeng, ki la wan bad ki la duh suki pa suki. Shisien ïoh baroh da la ka ban ïoh. Hynrei suki suki ki jingïarap ki la wan. Ka sorkar ka don ha syndah. Bad kum u MLA u jong phi nga dap da ka jingkmen kaba khraw. Bad ha kawei na ki kot ki magazine kiba phin sa lap, kaba la pynmih da u Shongknor, Speaker jong ka Meghalaya State Assembly ruh, la don ki jingthoh ha kawei na ki achievement, ki jinglah ki jong ngi na ka bynta ka Ri Lum bad ka thaiñ ka dei ka jingithuh ïa kane ka jaka kum ka shnong jong u Sai Jaiñtia. Kaba ngin ym lah ban thied da ka dor. Lah ka dei thied da ka pisa ka. Dei ka sap ka jong phi iwei pa iwei. Ngi la ïoh ïa kane ka nam. Jong ba nang ka phi da ka ïoh ka nam. Ka jingithuh ïa. Lah ka dei thied da ka spah ka pop. Dei ka sap ka ïa ka jingtrei shitom. Ki sngewkmen, ki SHG, ki VO. Bad mynta ki SHG, ki VO kiba ha man ki shnong kiba bun ki dei ki kynthei. Ki IPCS ki rangbah ki synran ba ïa la ba ïoh mynta. Na ka liang Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ka jingplie kane ka centre ka long shi bynta na ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban pynkup bor ïa ki nongthaiñ jaiñ bad ban pynneh ïa ka rukom thaiñ jaiñ tynrai jong ka jylla. U la ong ruh ba kane ka centre kan long ym tang ka jaka ai jinghikai, hynrei kan long ruh ka jaka ban pynïasoh ïa ki nongthaiñ bad ki lad jingïarap bapher bapher. U Bah Metbah Lyngdoh u la kyntu ïa ki longkmie ba kin ïai bteng ban trei shitom ha kane ka kam, namar ki longkmie ki don ka bynta kaba khraw ha kaban pynneh ïa ka dustur bad ka rukom thaiñ jaiñ tynrai jong ki Khasi. Kane ka wanrah ïa ka jingsarong ïa ngi ba ngi don ïa la ka jong. Bad kaba sngewtynnat ka long kane ka movement bad kane ka jingpynbna ïa kane ka Handloom Week, kane ka Handloom Day, ka long ba ngin pynneh, ba ngin nang ïada, ba ngin nang pynkhlaiñ bad ban nang pynroi ïa kata ka jait kam kaba ngi ngi don ïa la ka jong ka tynrai. Na ka bynta ba ngin preserve ban promote ïa kane ka rukom thaiñ jaiñ jong ngi. Ka Mawlong Nongtluh Weaving Centre ka don ïa la ka jong ka bynta ka jong ka ha kane ka mission kaba ka state baroh kawei ka. Bad phi kum ki longkmie ngi sngewtynnat ban tip ba ngi don haduh 50,000 ki longïing hapoh ka state kiba ïadon bynta na ka bynta kum kine ki weavers ki nongthaiñ jaiñ. Bad na kine 70% ki dei ki longkmie. Ki dei ki longkmie. Bad ka jingtrei jong kine ki longkmie ki shim baroh sha kata ba ki long, ka long ka jait kam kaba shu long part time. Trei mynstep lane mynmiet, mynsngi lei trei kawei kawei ka kam. Ta ka dei ka jingtrei. Hynrei kaei kaba ka sorkar ka kwah ïa phi mynta ka long ban pynthikna ba phin pynlut por ha kane naduh mynstep bad baroh shi sngi ban trei. Kata ka dei ka jingangnud na kane ka sorkar. Don shibun kiei kiei kiba ngi hap ïa ka ban leh. Don shibun kiei kiei kiba ngi hap ban leh. Hynrei kaba nyngkong bad kaba donkam eh ka long ba ki longkmie ki jong ngi, ba ki shim ïa kane ka bynta ha ka jingthaiñ jingsuh jaiñ, kin hap ban minot bad hap ban ïawer. Ka demand ka bun bha. Ka demand ka bun bha. Bad ngi dang duna ïa ka production ka jong ngi. Dang mynta kane ka taïew kaba la dep, nga dang don ka jingïakynduh bad ki officer ki jong nga hapoh office department, ngi ïakren shaphang ka production management. Kumno ngin leh ïa kane ka production management. Na kata ka daw nga sngewkmen ban ïa pynkynmaw ïa phi, don kiba la tip ba ha ka 6 tarik December 2025, snem ba la dep, ngi la plie ïa katu ka ITTC hapoh Nongpoh. Bad haba ngi la plie ïa katu ka Textile Centre hangto, u Union Minister Giriraj Singh, hadien ba ngi la pynsngew ba ka donkam kyrkieh ban set up noh ïa ka Weavers Service Centre, ka centre na ka bynta ki nongthaiñ jaiñ, ka service centre. Donkam ban set up noh kloi kloi ha kane ka state ka jong ngi. Khlem da pynkur ïa ka jubab ka jong u, u la ai ka jubab ba u la kular ban leh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.